Kajing pluk klau ke Bashir Kay hakari Amerika hakawai na kinong ba ka pau ba hakani ka pertei barok kawai ha Los Angeles kadang yai peteng hadu menta ikubor kila pentik na ruba om duna ya ka arp saungut ki beriu kila yam hadu ka kubor ka belayo hanin ka janmit sngi ublei ka khat ar tarik ka lalengkot ar hajar pesan namar ka jing pluk ding ka bajur hakeleng ka Los Angeles hakaba uplat jong ka California ukavin Newsom ula ong bakala dei ban na kamariang ka bala penkem ding ka Bashir Kay tam hak history jong ka US kabalan penjulor ru da ki hajar teli ki yeng kisem ka jingdon jong ki breu ki la pentikna ba ki la yap ha ki arteli ki yeng inklau ha Los Angeles ki ba la peteng henin ka sngi ru ka sngi ublei ka bala kot Henry sngi lenter kala kiu sha ka jingyap ka ba hadu arp sangut prangut na kite ki bala yap la lap ha ki jaka ba kem ding ha palasite fayazun bat khandri ngut ki de ki bala lap ha itan fayazun uwei na ki klur ba paunam jong kari Australia urori side upapau ha ka TV show jong kari bilan ha ki snem khat khandai spa khandai pho udai na pedeng ki bala yap ha ka ne ka jing plu ding ha ka nong ba ka ba ar ka ba he tam jong kari Amerika kat ba ka ding jong ka palasite ka bala he hadu ar pulai hajar rius pa akar kala la bante lakam khat 2% ka ding jong ka itan kala la bante lakam khat sau hajar akar bat khat san persen layathu balayo iru ya ka eryong ding kat ba ka ding kadang thei leng ba ka San Fernandez Valley ha California palat khat ar hajar teli ki jing tei kila sha penjulor ne sha penjot ha ka tei ka jing plu ka bala pen bor ya palat silak ngut ki briu baki dei ban ken ria jaka ka jing julor bat ka jing du nong ha ka liang ka yo ka kot la antat bakan long shispa life san billion hadu shispa san 4 billion u Anthony Hopkins ka Paris Hilton u Mel Gibson bat u Billy Crystal ki dei na preng ki phengut ki aktor ki bala duru yala ki jong ki yeng ki sem na ka jing pluding ka bias rim bat ka film jing ja ba sngusi ka Hollywood ka jing sange sipon na ka jing long ka sun beneng ha ka ne ka tayo bakut kat ba kal air santa ana ka be ka bala poi sha ka eryong ba ha ka basdang jong ka tayo kala kham jem Henry ki he sarkar ki lama ham ba kal air kan kiu biang nadu ka mit sngi ublei hadu ka sngi balang menta ka tayo bat kan poi hadu khandai phunriu kilometer ka jing state ha ka shi kanta ulat jong ka California u Gavin Newsom u badei u jong ka seng Democratic Party jong President Joe Biden ubalami no nakakam ula berngem ba katei kanong ba kan sateipan ni la don lupa ka kenhun ka ba pepet ban per khat biang ya ka LA 20 ula ong u President balajit jong ka US u Donald Trump ula kenno bagi he jong ka California kimla ban le AA kane ka de ka wai na ki jingja ba sher khai tam ha ka history jong ka ri jongi ki shula pan pelip ya ki ding ka e ka balaja ya ki ulaong lasdang ya ka jing tukit ka bajur bahada ki bor sensyar sarkar pedeng bat ki bor sensyar shnong banlap ya ka e ka bala penlong ya ki te ki jing plu wat la ka jing penme ya ka ding klau ka la banlong ka balat mu Henry ka la ru bandai na ka jing plu hi ong ki bor bahlor